Jingpule na ki kam jong ki apostol, kalandong kabalay kadkot katway hadu arpuenriu. Namarba utau ubriu ulasno ringkap yau Petrus bad Yohanes, upat ba baro ulalingo ngan bad ulamare shaki ha katingkong Solomon. Kumba ki jukot, habau Petrus ulayoi yau ta upat ba ulaong haki. Go rang ba Israel, Blei pilalingo yakane, Blei pia petse yangi, pi tharai bakalalong dakabor ne kejingru Blei jongi, pangilapin yat yaw ne ubriu, utau Blei jong Abraham, jong Isaac ba jong Jacob, utau Blei jong kikpa temen jongi, ulaai keburam Blei, yaw ushakri jong ujisu. Ma pi pila ID yu ha ki badon bor, but pi la kintai ben yu hakmat Pilatus, wat hadien ba Pilatus ularai ban pilat no yu. Ulalong ubukhuy bat ubabha Henry, pila kintai ben yu, but pila kerpat yu Pilatus ban pilat no penban ya unong penyap riu. Tikumta pila penyap ya unong seng kejing im. Henry Blei ula penmi pat yu naki bayam. Pat ngilong sakhi ya kane. Kalalong kabor jong kakerteng jong kabala penklan ya une ubriu batko. Yakata kaba pila yoi, bat piteb lale da kejingen ha kakerteng jong kalalong kejinget ha ujisu kabala penkot yu kumne hakmat jong pi baro. Tementa ko para jonga ngatep ba kata kaba mapi bat kinong yalam jong pi lale ya ujisu kami na kejingbi jong pi. Aslem ba Blei ulapin bana da kinong yathu lupa jong baro ba umetsaya jong udei pensha shitom bad ulapen urlong yakata hakane karukom to kela kabamon namar kata patophai shaw Blei khnang bo undup nyat no yakipop jong pi khnang bakaya jong kajing klan mensim kandup wan na utrai bad ba undup ha ya ujisu ubalong umesaya barajir lupa na kabenta jongpi. Udei bansa hapneng hadu kapor ba ansapin thamai ya ki baro. Kumba Blei ulapin bana laslemba da ginong yathu lupa bukhui jong naba Moses ulaong utrai Blei jongpi unpa hapi unong yathu lupa thik kumba lapha yanga. Ubadei na kajat kakinja jongpi. Pidei bansha skor ya ki baro ba unkren hapi. Jar ubam skor ya kaba uta unong yathu lupa uong. Unsha pendu khoit napdeng upat ba. Kinong yathu lupa baro kibalakren nadu Samuel ter kilapin bana ya kijingjia jong kine ki juk menta. Pilong ki khun jong ki to kinong yithu lupa bat jong kajutang kaba Blei ulayate bat ki kpa jong pi haba ulaong ha Abraham da ki khun ki siu jong pi ngan kirkhu ya ki pat penriu baro jong kaperthei te kumta Blei ulajir bad ulapha ya ushakri jong hapi ningkong pankirkhu yapi da kapapenpa yapi baro na kilenti pasniu jong pi ktien jong utrai kasampra garkhot iway bat saw hadu pra atrai kokinrat jungi katnu kalong kabakraw burom kakerteng jome hakaperthei baro ya kaburom jome lakin tiu shadrong kibneng keng ubriu ba me prakhat yu ba ukhun ubriu ba me sumar yu penban melathau ya khampo khendiat ban ya Blei
mela ayu u ya kapang sniat jong kaburam ban ka jing shong kun mela penlong kin rat yu u halor ki kam jong ki kti jong me mela bu ya ki a baro shapo ki jat jong u ya ki lang brod bat ki jinri baro ya ki mrat klauru ya ki sim kasun bat ki do kha pajngi hapo duriau ka gospel kat kum Lukas bukhuj kalenong ka baar pusau kat khot lai pusan hadu sau phupra kita ki arngon ki la yathu ya ka ba la jia halenti bat kumnu ki la ithu ya utrai ha ka bakdia khu kat ba ki dang ye kren shaphang ki ne ki a u jisu hi ulayeng hapdeng jongki bat ula ong ka jingsuk hapi da ka jing tieng bat ka jing smotrium kila tharai baki yoi kasnaya henry ula ong haki balei phia kulmar jingmon balei ki wan ki ne ki jing arta tien haki do nut jongphi pet ya ki khti bat ki jat jonga bat totem badei manga hi ken tutwat yanga bado ithu shai kasnaya kam don do don shing kumba phila panjoi pangadon kadba u ong yakane ula pen i haki yala kikti bat kikjan lakata ru kimpat ngen pakidang lingo bat kidab da kjinkmen kaba palan kumta u jisu lakali yaki phidon a hangne banbam kila ai hu shit khot kado khas ang badula shim badula bam hakmat chongki nangta ula ong haki ken mau ya ki ktien pangala kren katba ngadang don batphi baro kat kaba la tho shaphang jonga haka an Moses hakinong yethu lupa badha kisam kila dei ban urlong nangta ulapli kadar ya ki jingmot chongki pan shemphang ya ki jintho bat ula ong haki kumne latho ba umesa ya udei ban sha shitam bat ban mi pat naki ba ya ha kasngi balai bah ka kerteng jing u dei ban yala ya ka jingkala kabamon bat ka jingma pom ha ki jait ben rio paro sedang na Jerusalem pilong ki sakhi ya kini ki a ka gospel jong utrai